ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka BDWS Career Academy kan penlong ya Meghalaya Scholastic Aptitude Test haka khatan riu tarik ubenai maj haka porship ho bajem step hashulong tura bat cleariat. Kenang wan pendunai ke jing jabo yakil air ke bangi juring mensim. Ke Sorkar ke jupin shlur yaki ba bakin Thied daki kali Ilektrik. Lingba ke nega khubor ki ba ki labas ngothok khamba shapang ke jing mentoy bakin yo nak ba Thied yaki kali Ilektrik. Hakajing kran bu sales manager jangka Tata Motors ke berahlat korni ubak Graham ulayat ho baka Sorkar ru ka subsidy yaki ba ki ba Thied yaki kali Ilektrik baka tagalong nak benta ki arajar sans pangun ki ba kham kloy ban wan Thied bat nalor kata ka by registration ru ki ai klam kono ka jing siu. Nalor kata ulong maka bank ru ke dan yakaram ke ba kham kerpang ke ba ki khot ke green loan bat ka sut ke de ke berit bat ke por ban siu dap ru ke bajlan ha ke ba ki ba ki la ban siu dap yakaram hadu prasnam bat ke jing siu benai ke long ka berit. Bantip benia kumno la ban benan kam yaki kali Ilektrik ki ba bam de ke boarding tu nya ngap ke jing kran jongi budu sales manager. Kumo pitip kibon jat kikali don petrol diesel nang ta kidon kikali bayak wat ki hydrogen cells nang ta kidon kini ki hybrid kali kibodon ka engine bat ka battery bayak hakajuk opor nang ta bakidon bakini ki electric vehicles kini ki electric vehicles ki yak bitang daka battery bat daka electric motor te kabani kongdo da pithiet ikini kali electric baro phio itu home charger mo 3.3 kilowatt home charger uni udi 3 point bet mo phiap charge na power line namar ba mdei ba don kam ya ka power ka bakhlan handre ka domestic line ka fluctuate plaka line the charge technically electric don kam ka stable line around 220 to 30 voltage ma te kini kali electric ka ba donador do la fi charge full charge phi ya do 200 hours per kilometer ma te kala long more than enough kan la fi like gohati ai phi yo lang bo uni AC fast charging unia de pithiet kali ba khamram dan phila ban thiet separately yo unia pat phila ban charge tang hapo saukanta tam kala adap ka kali te kidon ki kali hne hangi ki ba kumbang ong matan ki ba ya aspa san pho kilometer bala ban ya te kidon ki ba lai spa khatsan kidon ki ba lai spa arpusan kidon ki ba sau spa arpuai bat sau spa anrupusan ketika maximum range te dapi sap angta ba ki babon ki jing sotho bakala jo ki brema kiong ba Thied kali Ilektrik hai ingin charge subut la rangi let jeng let yo ka yap steng lenti re menta kom ba pitep baka kali batat do jongi ka range ka ai do arspa san pho te arspa san pho ka along more than enough la dap him let jengai le te nga try pin charge try sisin sisin artayo pin charge la dap Thied kini ki bala ya do sauspa andro pusan ne te pila charge sisin ano te ka maintenance su jong ki kali Ilektrik kalong almost zero Pim don kamban drain mobil every now and then nang ta ka bay petrol pim na kamban the namar ka running cost jong ini electric along very less te ka cha ka bay light ru ka kamde ka babam light te la kum no hak si banai pen safe be kum ba san reu hajar ka bay phnyang te menta ki charging station ngila sedang ban set up aslo kum hane po workshop jong ngi don ne po light kor ngidon borok ki charging ki AC fast charging ke batang saukanta tam la dap DC fast charging ngila bo batang san pun minute ke kali la dap full nang ta hapo vaivanta ka don charging to charging station nang ta hapo kodiat nang ta hapo power grid ki don multiple charging stations nang ta slowly kini ki charging stations jongi ngan sa sedang ban bu shu keleng haka Meghalaya ka mdei tang hane isu keleng showe ru ngidang target ba will work together bat ka Tata Power Tementangan suong ki kali EV bangidon hangi ma kadon ka Tiago EV, ka Punch EV, ka Tigor EV, bat ka Nexon EV.
te slowly ka tata kat spenmi saka kidon ski models tmang bat kwa banja kerteng na marba ke 4 mi te nga kwa ban mention ki features ma ki bodon hakini ki EV jongi te kidon ladon 6 airbags nang ta all disc brakes not all models kan te kom ventilated seats nang ta 360 degree camera with blind view monitor nang ta kiladon ka screen la de ka 12 inch ka di bahe nang ta ka don ka arcade.ev ba phila la lom ka play store ma kum ba phi download te ki apps keleng na po ka to ka play store te ka ni ka arcade.ev ka don ki play store keleng ka jat phila ban download ki games phila ban page movies online nang ta speaker so kala 9 speakers with woofer kala don surround sound JBL surround sound te de page movie ha po ka kali EV kum ka Nexon la long kum ba page movie ha po theater ka experience phila yo to ka theater experience nang ta ka don ka vehicle to vehicle charging kum ka kania jing sha ka features ka don mi ta haki premium electric vehicle re kania ngi ai ha ka Nexon shubu la da ka down battery ka no ka kali jong phi ka electric vehicle jong ki parlok jong phi te naka kali jong phi phila ban cha ka kali jong ki nang ta phila ban le ka vehicle to load charging shubu phi don laptop phi don kini ki electronics jong phi ma phile kini ki vlogs kini ki jong phi shubu phi di YouTuber phi don kam ban charge ki camera phi don kam ban charge ki laptop kini kita naka kali phila ban charge kita kala support ya kita kan te features le te long kala long right up there kan but kini ki high end EVs mereka price parts ka price point pat defiken kala long affordable kan very affordable pitep baki EV berbor kini kali ki baram dor pat nomor bade naka battery mah then recently ka tata kala ai price cut mah ki kali baro kali EV ki babon tementa pila ayo kali electric ka Tiago EV tang hakador 799 kemudian hapo pralak pila ayo kata di ex showroom mah te ka top model pat ka baram do pa kadai khat khandai lak arp khandai hajar te sakatar umdai tang pio saki subsidies naka government of Meghalaya pio ka subsidies nang ta kane ka registration ru kane ka state jongi ka exemption menta baki bathiet kali electric kem nakam seo by registration lene ki sim ka number ML ne BH ne kawan be free registration da pi seo phiap seo ka dor kali tang ka insurance bat fast tag tang kata te kane ka scheme ru ka dei tang long ka kalajan kot di ka government ka kambo slam te long Lada Thied EV menta long ka dei big advantage kan yaki brio baki yo ekine ki offers na ka government Nanchu request ki brio ba kemdei bondon ka jing tiang ma banthet ikini ki EV namar ba kum ka dakhen compare ka running cost mentalik petrol menta ka kala ram silitar ten re kani ka jing charge ni ki electric vehicle pa kam dade ka dor ka baram ma bangiyo kamtam yo feedback na ki don ki customers ki omba ka dor ba ki charge kam da ram ba charge ki electric vehicle teki ong kajing safe pisa kala bon chapa palat mdei tang haka by petrol na ka by maintenance kini ki kali petrol dan diesel kini ki normal vehicle ma ki ice ki siong ki hap unload ka by mobile every now and then phiap le kini kita te ka EV kawai ka phila alat na kita sakawai ru kidon ki bre ki batiang ki omba yo ka sneu ka battery te ka battery phio ado prasna warranty ma te pemdan ban kuslai kata te kidon pat ki brio pa ki ba tension ya kani ka lifespan jo kani battery ma ki omba ka company ka idor pral ki ai prasnam te hadin jo kata ka prasnam pat kan ja yu kani battery
te ka lifespan jong ne battery ka ba ki ai 3000 charging cycles ma ka ai ka Tata 3000 charging cycles for one battery pack te subo example fi khen ya ka kali ka ba red do jongi ka Tiago ka base ka ai arspa san pho kilometer ladang yem khen arspa san pho ngi subo ha ka arspa ngi penduna arspa de fi khen arspa da fi multiply to 3000 kalawan 6 lakhs deh kawan 6 lakhs te real lak kilometer phila banya ya ka kali te subo kini ki kali ke ai range khambon kum 300 lane 400 te phila yo ka range hado kum ba khandai lak ka battery te ya ka lifespan jong battery film dei ban khuslai kan phinom la he ban ya an real lak lane nyolak lane pralak ya ka kali kan te kat pendaya kata te kelapoi deki arpo lai posnam hi te tang kata suka ban ong long ka jinget bi ka jing soto bakala jo kibreu ma te for now for a few years ka state government jongi ka ai free registration te hadian habot pinom yo sho ikini ki jingarap baka ai ka government of Meghalaya ma maka ai yaki first 2500 vehicles ki bathiat po Meghalaya te kat nang bon kali kemot phil ka chance jong phi ban yo itak subsidy ya kita ki free registration te kala kham duna te long entah mas long first come first serve tengah squat kentu ki nong pet khendiat ba kemdei ban tiang ban thiet ki kali electric ma okay de khak por men chwa ma kumba arsnam lai snam men chwa kala ban long komta ma re menta ka juk start menta technology thamai menta te pemdei sok ban ran ka jing tiang namar ba ka technology ka develop so much ba ki kali menta kim dan jing thot cho mlong man chwa ki don quality issue ma ki kali mdei tang ki kali petrol ki kali kini kitai re menta kim ju dan issue so ki kali menta nak ta ki technician ro ki train technician ki bala wan train ashabar sabab fitep ba kata ta motor su ka use the latest technology hakne battery development te ka research development jong Tata Motors kolong ka pasar khai ba ro tata ba ngathrai phi lai ki phila bani thara ki don balai ki news ba ka target jong ka Tata Motors ka de ban chna lithium battery no namata barok ki manufacturer ka kali ki nok chna kali ma te ba ka target jong Tata Motors ba ka target ba ki we ki company kali la shai ro ki basna electric kali electric ba ki haban sim battery naka la ki don kam te kamut longka plan jong Tata Motors ka longka ba serkhai ba kan te ka technology ba ka use ka Tata Motors sabab hitep ba Tata Motors ka de ka wei ne ki company ka ba long hakmat ba ka ba sedang ban penmi kini ki electric vehicle kum ka Nexon ne ka ba la pau ba ne ki kali electric jong ka Tata te pemdei su ban tiang saka spare part su sabab hitep Tata Motors ka de ka Indian company ka de ka company napo India hi te ka spare parts pem jenjar banyo mlong kiwi ma te spare parts pila banyo but instantly te kamde ka ba te sabab hi ka workshop jongi ru ka barang shu dapshna dang recently ne pa like kor te ka long state of the art workshop with the latest technology te ki technician jongi ru kla de ki well trained technician te pemde shu banteng maka workshop ru ka infrastructure jong ka workshop jongi ru ka long state of the art according to ka juk menta ma ba ngan show example no ngathrai sabar pi GE ki don ki smart taxis ba shi ong ma ki brio ba ki kamai da ki kali electric ngathrai ho goti fly ibon ki bus menta ki ya da ki number plate jerngam ma te nga shwa ban ong ya ki brio ro ma ki ba kwa Thied kali electric te kin don ba ki brio ba kwa ban sim da ka lon te borobor ka lon kali bana Thied kali ka basi ai maximum ki si ai ba nyos nam ka tenia ma ten re kene ka SBI ka penmi kene ka special loan namata ban Thied electric ki khot ka green loan ma haboro ki branch jong SBI pio ki khot ki green loan ka ba phi Thied phila ban Thied tangi kini ki kali electric ta ka percentage cho kalong ka barit bat ka loan tenia ki ai hado prasnam jela ra phisiam kali electric da kata ka tenia ka interest ka khamrit ta ka snam pio hado prasnam te long kam khia so ka nya ka jing siu bana jong ki brio ma kwa ban Thied kali electric
Gilayo ekran ru bat wei urang ba. Ubla Thied yakane ka kali bat ulanya ko makat 8,000 kilometer AA. Tunya ngap ka jingkran jongi bat u. And I've been riding the Tata Tiago electric vehicle for the past 1 year. So just wanted to share a brief experience with the car for the past 1 year. So it's a brilliant car, and I have driven the car for almost 12 to 15,000 kilometers, and till date I'm very satisfied with the whole vehicle. And I have taken it to Guwahati also a couple of times, where have done an up down with the 100% charge, and needed a charge only once I reached Shillong. So I would recommend people who are looking for electronic vehicles, Tata Tiago is a very good option. So approximately in a day my car runs for almost 100 kilometers a day, and in a city, typical Shillong city ride, my charge lasts for 1.5 days. So if you are on a slow charger, it requires almost 8 to 10 hours to charge the vehicle. So that can be done overnight. And if you are having a fast charger, then it requires only 3 hours maximum to charge till 100%. Yeah, so that is since last year when I bought the car, I have not Meghalaya has not gone into any load shedding. So I've not faced that problem yet. But yes, that is one challenge for the city of Shillong in case there is load shedding. Otherwise, there should not be a problem to really charge that car. No, we do not need pollution because it doesn't have an exhaust where you emit pollution. And at the same time, there is a benefit from the government to, the registration is free currently. So I think everybody should utilize that also if they're planning to buy a vehicle.